Play Pibaro, ka District Hub for Empowerment of Women, haringkat ka Riboy Cricket Association, kan penlong ya ka cricket talenhan kerpang tang na kabenta ki kena kentai ki bana do class nem sheneng. Bat ya kani ka talenhan kin penlong ha madan nongkra ka madan jongka Riboy Cricket Academy. Na kabenta kitu ki kena ki balasha jet ha kani ka cricket talenhan ka association kan shim yaki ban kan hikai pentebet kenang bakin na panyakun ha district level bat wan haduk ka state level bat kan long ru kum kawai kalat jingkamai na kabenta ka jongki bun sen nisham baki kena samla jongka jella kim da phai khmatan sha ka jing le kai cricket le se kala bandai ka jing bom tip jongki ba ka cricket ka de ka wei kalat jingkamai ka babyang na kabenta kitu ki kena ki badan ya kini ka sap ka bakerpang te kumta makan tu kamtam ya kitu ki kena kantai jong ka Riboy district bakin mi shakmat bakin yawani shimbenta ha kani ka cricket talenhan kaban long ha ka arpu artarik urempang arjar arfusan na kabenta ki jingtip ki bakam benya pila ban phone hauni unamba